namar ba nga im ha ka rep bad ka moto kaba nga la buh ka la don lypa shakhmat ha baroh ki bynta. Te hynrei nga mut ba kane ka jingïoh award jong nga ka dei tang na ka bynta jong nga shimet. Hynrei ka jingkitkhlieh kaba khia bad kaba donkam tam ka dei ka bynta bad ka lawei jong ki khun samla. Ka daw ka long, la ngam don ha ka former parliament, nga don ka jingsngew kaba haduh katta katta, namar kat ha ka parliament ki ïa mih ki kyntien jah burom. Ki ïa mih ki kyntien jah burom ki duplicate nongrep, kat u minister. Ka long kaei kaei ka kam ka bym sngewtynnat ïa nga. Te kum u briew ngan ïathuh ïa ka lynti kaba dei. Haba nga ïaid, nga ïeng, nga trei nga ktah, nga leh ïa kano kano ruh, ngam don ka mynsiem jong ka jingsngewheh, hynrei nga don ka mynsiem jong ka jingïaryngkat baroh kum paralok nongrep. Te nga phah tang ïa kane ka khubor kaba nyngkong eh, ba kawei pa kawei ka longïing ba dei ki nongrep, ngi donkam ban hikai la ki jong ki khun ki kti jong ngi, ki ban ïashim bynta bad ki kmie ki kpa, ban trei ban ktah. Lane kaba kongsan tam, ka bynta kaba ngi donkam kum ki kmie ki kpa, ka dei ka skul ban pule. Namar khlem ka skul, u nongrep un ym lah ban ïaid katkum ka jingïaid ka por. Te kam kut tang mynta, ïoh lehse phin sa wan biang hangne. Namar ha une u January 5 haduh 7 tarik, na kane kajuh ka ïing ki mih biang, ngan ïathuh noh mynta. Ki mih biang kawei ka khun kaban ïashim bynta kum ka progressive farmer ha Bangalore ha une u January. Te ka nang teng na ka por sha ka por. Ka mut nga pyni ba ka nuksa kaba bha ba kine kiba ha shnong kiba ha thaw, ki briew jong ngi kiba hapoh ka district, hapoh ka state baroh kawei, ngi dei ban don kane ka jingïeit. Te haba ha ka kam rep, namar balei ngi hap ban kynmaw, balei nga mut ban pynkut kumne, balei ki sa ïaring ïatan eh ïa ka film. Ka daw ka long ba i don i handle ba ki la pynbuh lang hangtei. Nga ruh namar nga kynmaw thik, nga sngew ïeit da ka jingrwai u actor, balei u actor u rwai kam rep da kaba u bat u handle jong ka power tiller. Te da ine i jingrwai ka sa repeat ïa nga khyndai sien ha te Delhi bad baroh la ïa bud ki samla bad kynthei bad shynrang ïa kaweh. O Mastana, o Diwana, kitu or etin kruk kruk kruk. Te nga la shah repeat ha ki hangtei ha Delhi bad la bun bah kiba ïa bud ïa nga, nga da sngewhun, nga sngewtynnat da ka rukom bud. Bad kaei ka daw ma nga khlem pynpaw ïa kata ka jingsngew kaba kyrpang. Bad ngam leh kyrpang, nga long beit kumne kumba long. Hynrei ka khubor kaba khadduh, ka jingtip kaba nga sa tip lane ithuh ïa ki officer baroh, ka dei ka former parliament ïa kaba SFU ka la ïalam. Nga la leit ïashim bynta ka first parliament bad nga dei ma nga uba ïasaid nyngkong eh bad ngam ju salia lada ki saheb jong ngi, ki director jong ngi, ki minister jong ngi ki kren bakla. Te nga im ha kata ka jinglong bad ngam don kano kano jingsngew. Namar uba heh la dei uba ong u chairman nongpynïaid mynta, la miet tang ha ka shuki, la mih nangtu sa shah kynnoh ïa ngi ki nongrep, ki nongrep duplicate. Kim tip haduh katno ngi shitom, kaei ka daw ngi shitom. Te da kane ka lynti ïa kaba ka SFU ka ptin lynti ka ïalam ïa ngi, ngi poi sha thong. Te ka nuksa kaba nyngkong ka dei kane. Kaba ar, kawei pa kawei ka ïing ngi donkam ban shim ïa ka kam rep kum kawei na ki bynta kongsan. U klongsnam jong ka rep haba rung ka ïing jong u nongrep, ym donkam ban thied jingbam nabar, bam u jingbam ba mih na ka kam rep. Te mynta ka sngi ruh ngin sa ïoh mad ïa u jingbam ïa kaba ngi la shna hi, ngi la bam hi, ngi la thung hi na kper. Te tang kine ki kyntien ba lyngkot. Khublei shibun ïa phi baroh. Nga khlem ñiew lane jer kyrteng ïano ïano. Nga ai khublei khlum lang ïa phi baroh, sa ïaleit suk. Khublei Christmas, khublei snem thymmai ba suk ba kmen. Ha kane ka naduh shibit janmiet ter ter haduh ba kut jong kane ka aïom Christmas bad advance New Year. Khublei.